Cisngi hadin bagi bor penyat distrik ke East Khasi Hills kilapan benaban pleno ke jingyat ki kali na surok Thamyo Maulong ke bapenya so ke Yo Maulong sebimula kata nadu ke Sautari Unai Wing Araja Arpusau uba Adelbert Nongrom MLA ke Voice of the People Party na Shillong North ula ai kublaya ke sarkar watla uangpat baka jing play ka la bandai na ke jing tuklar ka yeng kasari Kumban syukurau bakadai ke surok kadai ke belakang yat kali nadu benai jemang arajar khatpra hadien balami ke jingya ki persya ki harijan ki basa kadai ke jaka hadien ke jing sasyo arngot ki khna ki badai ki khon nong nya bos saw tang nomor baka lenti ke ni ke bos jakawai ke kentai harijan ke bara na kani ke jingya kan at ki pat ba keleng saw dong ki lay lum ban hiar thmaya ki harijan ka blan ne de ki tayo hapadang ki bor pulet bat ki pat ba ki batmu ban tur sya kadai ke jaka Abakran kumunong mikmat ketika jaka kebahap ke konstituensi jong uba Adelbert ulaong baki kenta ki baka sarkar kalabu kan kot hasen da kabakentu badai ban penon kam baklaya ke kerteng ketika jaka da ki weipat henrei bet ke banlong ke Thamyo Maulong Hakabaya day berkejingnya keren ban penkenria iki harijan na ketika jaka hakabaki harijan pencayat kala dawa ba day ban penprai ka guru dwara bat yeng mani blai uba Adelbert ulaong lada pen praru kim day pat ban penthot ya ki pat ba hendrei ki di ban bu bet tek ya ka let niam akan bu ka jing nga bangan batai ke iga daw ba sempor ya government bahkan play ketika surok na po Thamyo Maulong nomor nakaliang ka HLC apo jelang kejinglong chairman jongi Deputy Chief Minister Ba Preston Tensong barka komiti kim sim lah include ringa balong member jong tu komiti dengan nomla banong i kata kajing slam rei tamba kajing i jonga kalong bet ba kadai ka failure na kaliang jong government hi namar bakam don kalon ada problem dari wadan kalon ada problem man to kadai hiru mo ko government bahkan pe ka peace and security haka state di borok ko mo tandai kani ka bang jubu jekelin ka support bang jubu din hiru klem song thai ko bang lakula constituency bang akular ru ya kejap benrio makani de ki isu ko ba ni dongkam kamna de atang banweng tu barigit ndai hakni ka por mantang asungu ba sibenta wadang adon pa opposition kamde tang kamra masyu opos ndai banai ki suggestion banai ki jingmut barah ju ko por banai ki jero ya ka government makla sim nik senjang ban play ya tu ka surok ka belakang mentala bon teli ki senam la ko ba ndreu senam kalong sya ka ka dak jingkali kaba ngalaban ong bakalong unnecessary bros kata bagi khang itu surong ngadap simru ke bentam le tambanyaro government riban ai ke jing sulem ya kitu gi basa akta lemba ke jing khang joni surong tiban ngangit scam kala akta palat iki knowledge nang wan bar kaniru kadai lasi kawai ka baka high court badan burom kabala tuklar bebun ki department bun ki subject open pau baka eksekutif jong ka government hi ka telot habubun ki benta ka government ka high court of Meghalaya kala tuklar badlesi kadi jing tuklar jong ka high court ru namtani ka traffic congestion ka blakta plat ya ka jingim joki parabrio man kasingi bar ngangit sekam ba kaniru ka isu kadi ka ba ngalajukaran ni ka por sabar ne po assembly bar wan manhakani kala sa session konang yai keliru yau minister badan borom banong ba hatu ka don em kalon ada problem bar kei ka da ko barang bu sa ini ka barigit ka balapen mat syai ke jing ka bakthang hi pai ba man ka singi khamtam ka jing dheng kali tengai skam bang ni ka jing play jong ani ka surok kan wanra biang ita ka suka sain bar khamtam kan wanra ru ya ka jing suk akaya ka yang kali kawan jongki pai ba bro khamtam lamar ba kani ka surok ka kta ibabun ka banta ba kan kta ru ka Shillong khamtam ni ka city hi bro ko we ti bat ka ju ko por akwa ru ban penpau kani ka jing play ni ka surok to kila lift up mo kila lift ya ni ka no entry bros kata nri to hini kentai bagi bu to le sing ngit scam kan pura hi kan lift no aku ga singi hakaba kan don sha ta jing song sok song san ga ya kayang khamtam ay banglai na wana ki parlok nong song snong hakate ga jakaru kila tre bagla pan pawru bakin ba kilong gi bakuloi bakin mi tamba ki ai jingmot bamdei ban kata pat ya ka Gurawata kabari ka temple ke jongki ngakwa ban kentu ya government district administration ngakwa ban kentu ya baro bangidei ban nomno bangidei ban refrain mo ngidei ban kiar ban penongkam kentien Panjabi line dan harijan colony ngidei ban penpau kerteng sweeper line hendai ke kentien ka ba deitam ka debi ka Thamyo Maulong amar nginum kanong misinterpret adina bot kinong penbakla ya kaban pen sautu ya kata
ti ka bar ka bang kwa man penpau ka ni ka jing penpau ka jongki bakim de bang kata ka temple ti ho ni sa ka India ka ba ngitep ka India hi bro ka ka secular state secular country ka ba ngangit scam ngidon kata ka jing ya burom iwe pat da ka jing long jai benriu ne ka jing long jingget ti kaning squad pengken mau hakipor ke bangalong CM Hawarjar Khatsan kala don ke jingya shong meeting daki bon sien lai sien sau sien bar kani ka group jong kani ka kenhun ka badai hang thi po thami mulong ka ba ngako pen pau bau ganiji mo badon ba dei hak tu ka banta ula represent banglaya shong lai perkhat akti por danglong urban minister i ti bar ngilaya keren bar kata ka je keren ru kalong ba kiru klatre ati ki por bakin mi nang tay na po ka jaka baki shong tenrei ki ong kumlo pa ngin mi ati ki por na kalyang government ka ai bitang single one room mo tanggawi ka room be ka ba bam ka ba sum ka ba thia ti kata na kalyang jong akom tu ko por ngamo tu ko por kum no mi khmat kum CM de bar kum MDC ti ki por ngong tong la simi ka jike clear bangan keren bar ka government khamtam bar ka khamtam bari minister bari urban minister ti por ba kumnungin persang banwan ra ya ka jengbet jengbiang nomor ngihapan simeki ru ki prabreu kim dei ki wara ki dei ki jai bandeu ru ndei long ki ju ki breu ki jingthau ti enrei pat nomor ka mo hale si kala banlong ka political game ka ba pelong na pat ya ka ba khamla ban proceed syakmat ndei kala poi du put ka ba ngaru along hi ba kejing dongkam ka dei ban weng ban penkria epi na tu jaka po pisong ba ban bu sekiwei pak jaka ki ban yabet ya biang lang kham luan ra ya kata kejing keluj ka ban pen light ya kata congestion ka bar ban perkhat ru ka hel hazard ka bre jikot jikha jong itu ki brio ki ba song song ha tu jaka bar ka baru kalong ba ban yadaru nak nunu ka calamities mo kajing slei lani kajing khnyu jumai bakum ta ter tindai kila sutu beti ki por bat ngala ongru iki ho bala da kadei ya ka ban penne eta ka temple ndai pidei ban mi pat nang ni jaka da ka besuk ma pidei ginong songwai hang ni jala ka jongi ho ngi borom ya ta ka jingno senyang ka jong pi ban sakri mi khpa temen jongi por balet dingum la ban compromise pat tanak bar ba pila sakri ki ngin haba compromise pat ya ka bit ka biang jong ka jala hi brokoi berkum ka ben riu hi brokoi ten rei tingi por ngala airu ya ta ka jing menjur bato ngin persang ya ka ban ya keren ban penne eta ka temple tambah ka di banlong strictly it should meant only for worshipping kadi banlong bitik tanang pelta ka jing penongkam ya ta ka jing mani blai ka jongki hang ti jaka tambah ka numdei pat nam ta kiwei pat ki jing tumula ni ki purposes mo jadi lor ta kanong rim ko ba kadi ka manta ngangit skam government ru kan decide but ki stakeholder ru ken ai ka jingmut ka jongki nam ta ban bit ban biang ka saudong sokun ni brokoi pi ka jingkali ka ba ngi ko kali kani ka jala ka jongi ngi sensari da mangi ya mangi mo ka umut de ki brio la jong tenrei ngangit skam hi ko dong jing sap penya na chalendet ka bre na po Delhi bagi haban Kongo haban ha abi bun sine ka koman na po Delhi ndai ngi dang bu ka jingkali ba ya ka ba pen ai ka ta ka jingeda habam don ki ka loan or the problem ha ka ti jaka la ni po ka state brokoi balai pimra ye kitu kinong ya kitu gi ba gat ya ka tu ka jaka mo kum kita ginong yada boleh fimra ye kitu syaki wei pat ki banta khamtam ki than khaput ki badon ke jing ya kaja ki ba don ke jing tamput ki badon ke jing sha nyon ben ka jing don ka harassment jo ki brio ki jongi ki bana ka por ti kan dia ba government hi kan jubab nama katip ke jing thambu ba salendet ka ba ki bu ka barget boros kata Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.